Ka jingla jong ka kenhon kilong kemi ha kesenong kostep nong lengdo hari boy district ringkat bat kesenong ki pamarjan ban lumlang ye kilong kemi bat ruban pentelun bahaya ki kam lengba ka village organization lanang la ban saki ke jing sedang kiu kene ke kenhon kat hadu balala ban police don dak office trikam jongka mentak sengi ya ke jingte ye kene office trikam jong ke VO kabla tip kum ka kentiulang village organization latai dak jingyo jingirap nak skim bela his pa sengi lanek MGNREGS jong snem arjar arpsau arpusan ha ka jing penmang pisa ke bah nyolak laipo hajar arspa khatwei tengka kum ka jing kit bok kit riang ye kene ke kenhon kilong kemi UMLA ka than uba emerald bonsim walawan ban pli pajba ye kene office trikam jong ke VO tak bakhap yo ribon na ka baranda jong ke office ka ba longru ha ka sengi ke ba kene ke VO ka kenjo sya ka jingdap ke ba Henry Usnam jongka nalor UMLA hagene ke sengi laidon langru ka Junior Rural Development Officer ke umling sinar di blok ka kong lalchan demi marang kinong ilam senong lembat kiwe kum ka jing lekmen hagene ke sengi na kaliang ki dikhot ke VO ki badai hi ki dikhot jong ki SSG baper ki bahap po kene ke VO kila penlong da ke jing ruai bat ke jing shan kum juru ke jing od yo kek badap Henry Usnam bat shushu la airu yaki khusnam sya ki self help group ki bajule tikna Batista yaki kam kum kajing pensilur. Putih. Ano ka jadap tipan ba PUBG kini gida hari Senin Iwais project bajo ka skim hari Senin hadir ngani sejak ke masih ka belang ke pamoy ko Barok mangi kibriu kede ke kemi ke bapun ke bakha ke bapenhe ke bapensan hak akor ke burom ke jeng tip briu tip le namar kata ke jeng nok senyang ke jong pi kede ke ba ngimla ben siu keliang dalile hu ki perlok rang ba map yanga abang ong ya kene tehenrei ki kenthe ngan pendon kam da ke kentin kenthe Kidon laga jong ke benta ke bakrau benak senyang. Ki kentei kilong sibet siwat silenti kambun kilong kumta ngajukan ya ki kentei kilong kemi ya kata. Ini gerang ba apa omong agam tahu sengaja. Ki babek ki setang ba kambek ki kemi kambek ki kentei kata di kijing sisa. Ikan mau ya ketu kijing itu kana Sapang umar siang bagamiau, mersiang bagamiau. Oh mersiang dat lalam bat met bat step hatu bangar bobun gibuj bangar bo start bangar bonang jemestik bangar bonang jilek kumta bonang kumni bobun gibuj berkumta ter. Kamiau roong ngat ere ngadu do koi kebuj nga ci buj bor ngadu tu koi. Tu mersiang deh kania ketengam poi hadukan bahenia poi hajin bahenia tang rko ha goi gesngi kom tu jing tu khana ga om lao tu khla de han da chia phet kamiu de cho ku hanin din char chong ga tu mur siang thabat da chadat khla bubun gibuj ngamut ban ong ba kirang ba ding mersiang em kam dei kam ta marsiang gede gi buru gi bucu he do kania he dum ketin kania ga jutang po dukan cha de la gitu ngkam daerah lamit musna garom hadukan bat ipat kamio go bedu cibut ciwat cibe bat kum ta te nomor kata ke ga bangamut ban ong ha gane gapo
kirang ba kumukpa hagaying gidon la gajong ngajikit kli ka kami la ne ga kentei ka balade ga kami la ne ga bompat long kemiru gidon la gajong ga kamram ndai ga bangi kwa kalong bangin long kinong song song la rong ba la kentei la chenrang la kentei lele re ta bangi dei ban long gibreu gibabej in kam penduna ka ktin in kam penbun ka kam kata gede ke Kentiulang Village Organization ilayo snow na YPO jongi ila kren syai ba kani ka VC ke jong pi hang ni gede ga wei nagi progressive VC lamut ka ba progressive kemut ka nang ya chaprang chakmat ka ba trei ka belum aktif ka ba ki ka ba ksat bat kani ka VO ka jong pi bro ba ngam ratin banong mar bahaba phai hagi job card holder de giji job card holder de bu phi ki mei ki rang wa he jadi ke jinglong aktif ke jing chimkhia ke jong phi i wei pai wei job card holder ba ka VEC ke jong phi ka im bat ba kane ke ying ke bangi plim da kesngi ke yeng namar ke jing la ke jong phi ke jing tribha ke jong phi kubli shibon urang ba shnong sekretari shnong Chairman Sekretari ke VEC kila mendegi pementa kila mendegi berim andai kila tribha kubli shi hajar ngu ya kani ke jing tri shtong ke jong phi bakani ke ying kala yeng kamne kala internet kadan kani ke office ke jong phi kadan ke water harvesting ki wiki komponen jong kani ka ying ke badan hang ni bani kwa abani i bakum ka VO bapinang kiu syafang syakmat dang tri bahaya ke kam dari jingi i ki jingi teli bapinang la banang penbaha ya kerkom tri kam ke jong phi kata ke tiga pengsan lengba kenika MGNREGA pilayo ya kenika VO office badru ngalayo so na gitu ki memorandum ke jong pi ba pilaya pan kini ki tiar kita na IMLE ke jong pi te kum tu pilayo ya keing pilayo ya ki tiar te ka syong sahapi kilong kemi ba pin ya pendep ya ki kamram ki jong pi ba pin ya long kita ki ba 3 shitom ba 3 minute namar ba kirang buan kini ki schemes ba ki project ki ba pair ba pin saya yo lengba ke NRLM lengba ka block office ke jongi lengba ke MG namar ba what kata ki departments ba pair lengba ki agriculture nang ta lengba kini ki fishery departments namar ba bun kini ki office ki departments ba pair menta ki kwa ya kini ki kamta mi kini ki cooperative society kamut ya kini ki seng group kum ka SHG kum ka VO namar ba ka kham sukru ya ki namar ba pilalong kum kita ki group ki ba pinya tre shidraham ha ka kam ka jongpi namar ba pilaya khambun te lengba kita pila ban kenjo ya ki departments ki ba pair om tang ba pinshu up na ki office ka jong ka block lane jong ka NRLM Henry pidi ban ken mauru ba phi don ye kata ka lat kalenti ba phin kenjo ha ki office ki ba pair namar ba kum ka tin ubli ka ong ba mo pante ansai dit te ansapli te kadai ka kasyong hapi ba phin ya smart om taba pinshu up shi jaka kum gitu ki kum gini ki konsem mo ki bashu up ki kimi haki skum ki jongki te piru pide banya smart banya pani kita ki schemes ba pair namar ba shumut kum kan nuksangan IAP kum gani ka bari kisiar te pila banle lengba kanika group ko jongpi namar ba haka ICDS center namar ba piadon ni kanika ICDS center kidon kami kini ki peleng ru bapin sam haki te kumta lengba kanika ICDS center jong kini ki ICDS kinom don kam shu ban pan haki we pat ki bawandi kini ki peleng naki dukan lane bawan nabar Henry lengba kanika SHG jongpi lada pidon ni kini ki baris yar leya pila ban penlong kata ka livelihood kana ka income generation ka jongpi lengba kata ka jingri siar ka jongpi lengba jingkha jong kita ki peleng philaban sam chikini ki ICDS center te katu kala
sukru ya phi namar ba kan long ka ba khamtat namenta ki chuki ICDS center ki jong phiru bar kan suk ya phiru ba phinam don ka malik no shaki niki yo ki hat ba phin lik di ki niki pelek nang lengba ka ne ka office ka jong phi kin mi kita ka ki kam ki ba bha ki ba wonra ya ka roi ka par hapo ka shnong ka thau ka jongi hakine ki si ngalai yo i ya ka jing trei stom ka jong phi ya ka jing so sat ka jong phi ha ka jing ya pelong ya ki meeting ki jong phi sha ka jing breu bon sin ka jing sha thanom ka jing sha kren na ki par lok ying long sem jongi ha bang ya long meeting la ka dei ha ka meeting shnong ne la ka dei ha ka meeting jong ka pi yo ro henrei menda ka singi ngangai nang ne shakmat ba phinam ya pelong meeting shu ha gi ying breu henrei kane ga ga office ka jong phi ka ba thmai hang ne phin sala ban pelong ya ka meeting ka jong phi kane kina ki kam ki ba phi le kade hang ne ka office ka ba la pensuk ya phi baro shkata wala dari ha ka kamit wala di ha ka no ka banta ro philalai ban sha kren na ying breu dada menshua masya yo sngau ba lagi de pelong ha ka ying breu kan don ka jing jabo ka ying ka sam la ne ka jing thot kum ne kum tai ten rei nang ne shakman nga kum orang ba shnong nganam kwa shu ban yo sngau ya kini ki jing ut ki jing nam jong phi ba ka thot ka jaka long meeting bam yo ka jaka kane ka de ka ying ka sam ka jong phi te na ka liang ka chonga ro ngasngau ban karpat ya phi ba to sumar ya kane ka ying namar ba kane ka de ka ying ka ba kerpang na ka banta ka jong phi to pendon kam ya ka wat i ya ka to sumar bah ya ka le se na ka liang ka jong phi long haba philayo ek na ka ying ro le se kan sakhang tala bi ar pusaw kumta kilong kemi haka jaka ba phil sok ben bedang plus shushu dang pon shushu kilong kemi le se dang ja kilong kemi ngam kwa ban yo i ya kata ban yo sngeu ya kata henry ngakwa na ka manta philadon laki nyopo ngakwa ba pin plus shushu ba hado ba pin dalong meeting ba ga ne ka ying bi o ka jong phi kan khamya te kane ka di ka ba na ka liang ka jonga ngakwa ban ong ya phi ha kane kapor kum kilong kemi to sumar ya kane ka ying ba philayo ba to pandon kam ya ka ba ying is kam ba lengba kumaga ong mane lengba kane ka office ka jong phi